baik baik mal tapi hagen ke video ini baya kadut ulat lelang ban yuria lelang ban ka sabon ban we de ki ka jingkle ki ba umla ban yang haga ilang salang ban kabla ban bu jinge ban ka bu jinga khatam ya ki nong penon kam ya gane kadut kepala supply shagi pai nong shong Oy wala da umde state juni ende ngabu ini ki jinga ham shabaro ki nong shong kami emang kadang luluy hang tim berselik atau musim nama tiba bun napdeng jung kasi menuju up dan menuju cleanly ya kabam lagi wipan kicu akan kami ya kadut mentang iyo ya kadut amul kepala supply na syaki wipan kicu ka Rayo lese kidon kiwi pat kijadut kiba supply sebuah state juni kiba song bat kiba lapak bat kunjuru kantame haba ya kini kidut nakhle da kini ki biar lani da kini kita jingkle kita bu jingaya kita jingkle dekumta ngakatu ngakan kham shafaru kinu chingshong ba toda ya husiar ba ki jingthe na shayo lani nanu kantame kiba dei kitiar kiba wana na shabar ga chunga namar khambun sinhi kibar chula lani ki dong peni ya kini kitiar kin lemle hok re kumbane si dikbubun namar bagi kuatam kan kamai pisa yala de kim di kimbam ya pam ki bagi shing pai ba ena kata kanau ban peni lane ban kham bun kata kamar kamata lane ban kham peni tanam ya kita ki mar ki mata ki khle de ki ni jachin khle ki bala ban bu jinge ba ki babu jinga khamtam me khabani bang ni di ya ki ban ni snowden bok ba ladon balap ya uni wei udkhar uba lale ya gani kam persha ya ka anjong ka food and safety lane FSSAI ka bigway na gitanat ba di page ya ka kod ka khia khamta me hagi marbam tena marba kini ki bru ki lam ya uni nong penmi ya kini ki tut ban supply shingi ki nong bam ba ula khle da ka urea ukle da sabon ukle da ka yang ban penmi tenan lane ban pen ban penwain ban penlong bitik kum ka dut amul ka bala sign lane ka bala khle hagi factory ba he na ta kada ula khle de gini tiar ki babu jingma ya ka kod ya khia nawi wala dang ngim yo I wala dang ngim syam lalam markman andre tongin da husiar na markani ka de ka real video ka ba uni ubriu ulam ha ka por budang shna pinyo I ba uni u paralok lani uni ubriu laong ye uni unong shna lani unong penmi yang negudut ba ude ban syong hangte ude ban penmi lani ude ban thang ban pendaj ya ketiga dut namar ya ketiga dut la khle bat la song ha ka plastik bat la syuthang ya ketika plastik ban penne ya namar kata min haban husiar ki dut ki badon ha ki plastik mi haban tes mi haban pej mi haban husiar bhai shwaban bam omtang ya kadut dei gwe ki jingbam lai ki dei ki jingbam kum ki ruti dane ki gwe ki jingbam ki ba nithet hagba kini ki barjala ki shet hagi hapo stir jungi lane ki balawana na shwe ki stiru tenamar kata ngakan tu paro kino chungshong bangi de ban husiar khamtame habangi thiet ban ibam ya kini ki jingbam ki balawanra na shabar jala